khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hill State People's Democratic Party East Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Anton Hall, Laitumkhrah. Bad ha kane ka sngi ka seng ka la jied ruh ïa ki nongkitkam bathymmai ka HSPDP East Khasi Hills District. Haba kren ha kane ka sngi, u President ba rangbah ka seng, u Bah K.P. Pangniang, u la pynpaw ka jingsngewkmen ban don bynta lang ha kane ka sngi bad ban ïoh pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai ka seng. Shuh shuh haba kren ha kane ka sngi, u Bah Pangniang u la ong bun ki nongïalam ka seng ki jop MLA bad MDC, hynrei hadien ki ïeh noh beiñ ïa ka seng. U la ong ruh ba wat la ki ïeh beiñ kam pher namar ka seng ka ïeng ha ka nongrim khlem kynran dien bad kin ïai trei shitom ban wanrah ïa ka jingjop. U la ong ruh ba ka seng kan ïai bud dien ïa ka jingdawa jong ka jylla bad kane ka mat kan dei kawei na ki mat ba ha khmat na ka bynta kane ka election ka ban wan. Lada ngi kheiñ ïa kiwei ki political parties mynta, haei kita ka face ne ka dur khmat jong ki nongïalam kiba la kat ka rta jong Ma Hoping, rta jong i Bah Martel, kin long kiba don ha ka nongrim. Nga ong ïa phi, ka party HSPDP bad ki nongïalam jong ka party ka jong ngi ki dei kiba ïeng skhem ha ka hok, ha ka jingshisha, ha ka nongrim jong ka ri bad ka jaitbynriew ba kyrpang ka jong ngi. Nga lah ban ong, they are the leaders who maintains the principle. Ki dei ki nongïalam kiba don ïa ka nongrim ba shisha. Nga lah ban ong bad kiwei ki party lehse kine ha hap jingpynlong ïa nga bad nga ka long kane ka jingbuh bad kane ka por. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka kyrduh palat ïa ki nongïalam kiba ïeng skhem ha ka nongrim bad ka jingshisha. Shah ba ngan kdew lada phim sngew, nga tharai ngin ym leit lehse wat ki media kin leit sakhi ïa kata. Ki nongïalam jong ka party kiba ju don naduh mynshuwa, ki nongseng Congress, ki nongïalam Congress, ei ki don nangta. Phi shem ki dang don ha ka party ha ki nongtymmen? Dei ne ym dei? Ki nongïalam jong kine kiwei kiwei ki party, bad khamtam kine ka party NPP lei lei, ka dei ka party kaba dang kha na ka Congress sha ka NCP sha ka NPP. Hangbah kumta, kaei ka nongrim ba skhem jong ki? To ïa ñiewthong ñiewtang ma phi. Ha kawei ka snem na kawei ka dur, ha kawei ka snem, ha kawei ka snem ki la don ha ka dur Congress, ha kawei ka snem da ka dur Syntiew, ha kawei ka snem da ka dur Baje, ha kawei ka snem ha ka dur jong ka Kor. Jaitbynriew jong ngi ka Khasi Pnar. Sngewdei mo ki ri, ki para ro, ki para ri mo. Ba ngin ïa leit baroh baroh mynta ban ong hangne ka nongrim, hangne ka nongrim. Hynrei ka HSPDP ong ïa phi naduh ba la champion ïa kata ka Autonomous State Movement ha ka kyrteng jong ka APHLC. Bad haduh ba ngi ïakhun ïa ka full-fledged state jong ka Meghalaya, haduh mynta ka sngi ki nongrim jong ngi halor ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap ngi ïeng skhem. Na kata ka daw phin pule ha kane ka souvenir, ki jingthoh jong ka party haduh mynta ba ngi ïeng skhem ban pynneh pynsah ïa ka hok long trai, ïa ka bor long trai halor ka jingsynshar ïa ka ri da lade lade. Kaba ar ban pynneh ïa ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap. Bad ha kane ka ïa jong ka jingïap 50 snem ka state jong ngi, ka jingkren shaphang ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap ka la long. Phi ïohi ha ki media report, da kaba burom ki media report, ki ai ki report ba shisha. Ki dei ki illegal mining transportation of coal. Illegal ka jingkhaïi be-aiñ, kit be-aiñ, tih be-aiñ, die be-aiñ. Te mut ba ka ri jong ngi kam don ha ka aiñ. Hooid, HSPDP ka ju ong ngin pynïoh ïa ka bor ban synshar hi halor ka khyndew ka shyiap ki nongtrai ma ngi. Ym don ba sngap, ym don ba sngew. Ynda ka NGT ka la ban lane ka la pynsangeh ïa ka jingkhaïi dewïong laitluid ïa ka ri jong ngi. Namar ka bor kam don ha ngi hangne, ka la don ha kata ka sorkar India. Apply ïa ka jingkhaïi ïa u mar jong nga, jong phi, jong ngi, ka ri ba ïeit jong ngi, da kata ka MMDR Act, da kata ka Reservation Forest Act jong ka sorkar India. Hangne ngi sngew ban ong ka HSPDP ka la kren da ki 50 snem mynshuwa. Ym shym la ngeit, ym shym la bud mano mano mynta. Mynta ngi ïohi ba haba ym ngeit, ka jaitbynriew jong ngi ka shah kurup, ka shah lynthaw ïa ka bor jong ka, ka shah kurup ïa ka hok jong ka, ngim lah ban donkam shuh. Ba sa shisien ka HSPDP ka ïeng mynta, ngin dawa ïa ka sorkar India. Amend ïa ka Sixth Schedule, amend ïa ka Sixth Schedule. MDC Mynram jong ngi don hangne. Pynkup bor ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ka Sixth Schedule jong ngi, balei ba phi buh ïa ka khadar? Weng ïa ka, weng ïa ka ktien jong u President, buh na ka ktien Governor ha ka Sixth Schedule, khnang ba ka state jong ngi, ka cabinet jong ngi kan don ka bor ban long trai ban kamai ïa ka dong ka shyiap. Kane ym don ba sngap. Mynta nga ainguh ïa U Blei ba ka jaitbynriew jong ngi ka la sngewthuh lehse balei ngim don shuh ka ktien. Dei kata ka bor. Bah Hoping bad ka SPD ka la kren mynta. Ngi ïai kren bad mynta ki briew ki la mad ïa ka jingkren. Hajar ki nongkhih rïong, phew hajar ki kali ha kine ki snem la dep ki shu sarang, ki shu ïeng kyntam. Namar kim don hok shuh ban dawa, ban khaïi ïa ka hok lajong, ïa ka khyndew lajong, ïa ki ding ki siew lajong. Ngi kren ma ngi mynshuwa kane ka pud ka sam. Dei ban pynbeit ïa kato ba ïaleh ïa ka sub-state bad ka full-fledged state. Hynrei kim sngap, hynrei ki la ai kyrkieh, ki la kwah long minister kyrkieh khlem da kynmaw ïa u pud u sam. Hadien 50 snem, phi ngeit ïa ba mynta ka state jong ngi ka don ha ka jingkren agenda ïa u pud u sam. Ym lah long boundary. Shuwa ban ïoh ïa ka state te, don u pud u sam em boundary. Kaba ngi pat 50 snem rakhe ïa ka state ïa u agenda pynbeit ïa u pud u sam. Namar ka jingkhlaiñ kam shong na ka jinglut pai. Uwei u nongmahek martyr uba ïalam mynta ïa ka party. Nga lah ban ong u la dei ma u u leader na ki, na la ïoh ma ïoh ping. Iba ka jingshakri kum MDC la bun bun term, MLA la bun bun term. Bad u dei u stalwart, lah ban ong u rangbah uba ïa ka jaitbynriew Khasi Pnar ha ka rynsan jong ka party Ri-lum. Nga ngeit phi la long u hynmen rangbah uba la shakri ïa ka ri jaitbynriew na ka rynsan lane na kata ka seng saiñ pyrthei jong ka party Ri-lum ha kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. Hato um shym la dei u tall leader, u snar, bad ka kyrdan, ka rynïeng, ka met ka jong ngi. Ngi kum ka party ngi da ai ka jingkyrkhu kyrdoh mynta ka sngi. In ïalam ïa kane ka East Khasi Hills bad in ïaleh ïa ka MLA election. Ka party baroh kawei ngin don lang bad phi, bad phi, ka East Khasi Hills bad phi, Bah Hek Marthel. Kum ka dak ba ngi ai ka mynsiem, ngi ai ka jingsur, ngi duwai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ba ka rynïeng ngi ka shah. Lai sien mynshuwa nga sngewtieng, i kum i Mahek i don ha ka jingtlot ka sien mo. Katba nang mih, ka nang jan election, i nang san, i nang khlaiñ, i nang heh biang sa shisien pat. Kane ka la ai lypa ka dak ïa ngi ba ngi don ka jingkyrmen ba skhem. Bad kine ki rangbah mynta ki ong, lada u Mahek, lada u Mahek Marthel im poi ïa ka thong, u ong ba la dei ka por ïa ngi imat ba ngi ruh ngi shu leit shah thong pisa mo. Hynrei ngi ïeng ïa u Mahek namar ka nongrim ka mynsiem ban shakri, ka mynsiem ban aiti. Kum ka dak kaba ngi pynkhraw, ngi pyneh rngiew ïa ka party bad ïa ka jingïalam jong ngi, to ngin ai bitar kti kyrpang ïa i Mahek ba in leit sha Mahek. Ngim long marwei, ngin pyndap ïa ngi, ngin kyrshan ba ngin long ryngkat. Ban pynithuh ïa ka jaitbynriew kaba ri paid Khasi Pnar da ka kyrteng Khasi Jaiñtia State, kumba ïa ka jaitbynriew Mizo la ithuh da kata ka state Mizoram. Jaitbynriew Nagaland jong ka North East, kaba dei tang ka district Assam mynshuwa, ngi ïoh ïa ka Nagaland State. Ka jaitbynriew Arunachalees ngi ïoh ïa kata ka Arunachal State. Bad kumba ka jaitbynriew ha India baroh kawei la jer ïa ka kyrteng jong ka state. Punjab ka dei ïa ki Punjabi. Assam ka mut ïa ki Assamese. Maharashtrian ka dei kata ka state Maharashtra. Bihari ka dei kata ka state Bihar. Ngi ruh Khasi Jaiñtia, Khasi Pnar, ngin ïoh noh ïa ka state. Ïa kane kan sa dei ka issue kaba ha kawei ka sngi. Mynta kim pat donkam, kim pat sngew donkam, lehse kim pat sngewthuh bha, lehse kim pat ngam bha. Hynrei ban ïa khonsa ïa nga u Khasi Pnar ha ka kyrteng Meghalaya, ngim biang ïa ngi. Ai ba ka India baroh kawei kan ithuh ïa ka state jong ngi da ka kyrteng jong ka jaitbynriew jong ngi, da ka kyrteng jong ka ktien ka thylliej jong ngi, ngi buh ïa ka Khasi Jaiñtia State. Bad ngi la pynlong ïa ka jingïalang arsien ha ki snem la dep bad ka Garoland Movement, State Movement Committee. Ki ong ïa ngi ïa ko Bah Kongniang SPD jong phi. Bad ki 23 tylli kiba ngi don mynta ka association ha ka ri India ban pynithuh ïa la ka state ha la ka jait, ha la ka jaitbynriew kyrpang, ha la ka ktien kyrpang. Ïa kane ngi sa leit associate bad kita kiba don kajuh ka thong. Ynda ki la long ki nongmihkhmat, ki ïehnoh pynswet ïa ngi. Ki ïehnoh pynswet ïa ngi. Hato ka dei ka jingrim jong ngi ka party? Em, ka dei ka jingshisha ngi pynswet. Hynrei ka 15, ka dei ka jingtap 50% jong ka state Meghalaya. Kane ka 23 ka snem, 23 ka election ka jong ngi, 2023. Kan long ka jingsdang ba u Shylloi, ba ki tnat, ba ki syntiew jong u diengphna HSPDP. U Blei Trai Kynrad, U Blei Trai Kynrad, uba la ïalam 44 tylli ki snem. Nga ngeit bad nga kyrmen un nang ïalam. Marwei ba heh ki ïing, ka quality ka dor jong ngi kum nongïalam. Nga sngew skhem, nga sngew shngaiñ, nga sngew shlur. Na kata ka daw ki nongïalam ba sah, ka jingrwai ka la thaw ïa ka HSPDP ka long: Beh to beh, nga la eh ïa ri sa shisien pat. Iwei i party, beh to beh sha ka jingïaid sbai. Ngi pynrung ïa ka mynsiem ki ri, ka mynsiem shynrang. Mynsiem jong ki khlawait kum u Tara Singh, kum u Kiang Nangbah, ka dei kata ka movement jong ka HSPDP, ka ki khun samla, ki longkmie bad ki rangbah. Khublei shibun. HSPDP kum u bnai 14 September, kaba la ih bad kaba la biang kata. Ka jingïakhun ka symbol ha ka dur u sing. Naduh nyngkong la suk la shor da i Ma Hoping. Tang ïa pata. Ha u sing. Ha u sing. Ha u sing. Oi. Oi. Ka nam jong pha ka la her ka la sawa. Baroh ka ri bad ha state Meghalaya. Bad u kheiñ sting ïoh kiwei ki leh sha lang. La dei ka por ïa ka kam dei ngan ngan. Ha u sing, ha u sing, ha u sing. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.